kum kadak ban ken mau tempang ya ke jing dap san spa snam pura ka himan nong klau bat ban wan ra ya ke jing pen snor thu pat ba halor ka jing don kam ban penne pensa ya ki do do wa ka East and West Khasi Hills District Rivers Conservation Association haringkat ka jing trai lang bat ka himan nong klau ha ka nyu tarik nai wing araja arpusan kala pen long ya ke jing kop khwai do kha ha jing king wa kri East and West Khasi Hills District. Hakani ka sngi lawan banya shimban talang do video ka mau that raishan block upa WL Masar kumukong san haringkat ka jia don lang us im ka hima nong kla upa im PMCM u DSP ka East and West Khasi Hills District upa P Marwen us im khna ka hima nong kla upa im KMCM li u President ka East and West Khasi Hills District Rivers Conservation Association upa Albert Marbanyang ki patba nong song snong haringkat ki rawan ki palawan banya shimban ta hakani ka jia kop nadu ka performance step. Shu hakani ka sngi na kalyang ka district lingbau kongsan kala yo ruban pen bana patba ya ka jingking wakri arspa mitar saneng bat arspa mitar sarum kum ka fish sanctuary ka balong ka jaka banri bat ban penne pensa ya ki dok ha. Nalor kata la yo ruban sam ya ki khusnam shaki nong job haga chi kop khwai da ka song pisa haringkat ki mementos. Nakipor kajupin jari ya ki kendon an ki buper na kabanta ban lese ban regulate ya kita ki illegal activities ma lane ban ya kita ki illegal activities ndre lese tang nakaliang jongka district administration bat ka police department nginumla long ban lese ban pen parking ne ban pen jari klam dadon ka je trailang bat khamtam ne khlam dadon ka je suktu pat ki nongsong snong jong ka district ka jongi te kumta ngam kentu ya baro lese kibaya donlam don dekat hangne ban lada la mino nangne ban ralam ya ka khubor ba pios ngo mentakasngi ba ka bakongsan ya kalong ba ngin ya don kata ka mensem bani trelang bat hoy ki sedang wit nalayeng hoy long bangin lese long banyalap kana ban pen sapreng ya kaneka awareness ba mentakas ki long ba lese ilayo ban ya keren ti nga sutuna ru hoy long ba ka snong bat ka society hakane ka snong hangne ru ba kilapoi hakataka jika sutu jenggut bat lese lala ban pen urlong ya kane ka sngi ban la ban declare no ya kane ka jaka hangne kum kataka fish sanctuary te seisian ngam kitbok kitriang ya ka association ka ba lese don kataka jingtmu bat ka im ka jongka ban conserve ne ban penne pensa yaki wa ki badon haka district haka jongi te kalong sisa ke ka kam ne ka kos ka ba bha ya te bat khamtam lada letpet chatesha block badipet mengari pia ka wa kencile haki benai beladab le lalong kum ne ka syadut lada pet ya ka wa te hoy la penjari ki kendon an ki boper ti ndre wala kataru ka tangdon kamba ka jingsuthu bat ka je trailang hi hapdeng ka sarkar ki porbali pet bat hoy ka snong bat ki pajba hi baro bakin bangin penne pensa ya kemarian ti ngai kublei ru hoy ya ka himano klau haka jingdap san spasnem kajong ka hima te kitbok kidriang bat kumjuru nakaliang ka office jongi DC bat ka district administration ru indang yai trailang hi habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya